jong kaseng history pa district ni kwa bak sarkar ka penyat chakman ya ka ke jing thmu jong ka ACI date sautrek November ajar puar pan penkriya kam ya baro ki officer ki bala trei palat ya ka license nak liang jongi ni lapha da ka jing tho email sha is secretary or chief secretary ka jela chief election officer jong ka jela ba Hamlet Doling minister in charge jong ka CNRG block but sha speaker ba met ba lang do ban simkhya ban transfer no ya video ka umsning CNRG block ba Raja Perman ubala trei la sansnem tamne duna hakate ka block katkum ka jingtha jong ka election commission of India but katkum ka service rule ba uno officer ubadai bansha transfer ni ai transfer namar ula trei palat sausnem ni kerpa ya ECS CEO ba Hamlet Doling minister jong bat speaker ba men ba lengdo ban simkhia ban weng ya uni officer ubala trei palat sausnem knang ba ka jingpnya ya ka election kan long ka bakhoj bat kiwe ki officer kena kinyo ban simbenta lem kum ki video na banta ka jing mentoy lang chong baro ya kiwe ki officer la dep ban transfer balik kerpang tang ya uni ban stay dan ayo selendet namar kata ni dawa bat maham ba amdei ban le politics hakum kene kapor na ka banta kalawe jong sepaj ba mah bat hakajo kapor nagaliang jong kaseng ni tentu ro ya video halor ka jutmu bat penkriya ya ka office blog naga jaka ka ba he san ekar sha ka jaka ka badan tang arakar ban sim da kono karai claim da ka public hearing om ban supha soi tang hakirang basdom naga banta ka jingtoy ipaj ba om juno simen